paper log bro kumno ban sim yaw ni kyaw jong ngam lane kumi jong ngam hangne phin yu pej hadu bandakun jong gani ke video kumno ban sim yaw pej hangne hadu bandakun paper log ni kumi ura yo deng ne mo tau kumi lane kyaw jong ngam yaw ni kumi la chute yaw pe hangne pe hangne ngam ep deng ne mo Peladon bakwa penting subscribe like ban comment